Kublai fibro ke perlok ke ba pe ye gini video teh gane por kwa par betip cepi ba ngiradep ai ke notice hagini gisngi bradep ba kandon ka essay writing competition ke ba organize the Kajentia Youth Federation jong ke Jawai Circle ke JYF ngikut ke short form ke JYF Jawai Circle ke khot singa bahaya borok ke samla ke badang puleh hagino gino ke school dan gino gino ke college ke bakwa ban sementa syagane ka essay writing competition dia singa bahaya piboro ke bakwa ban sementa syagane ka essay writing competition pila ban phone nyanyi hagito ginombar ke bangiran dep ai bat ngin sabu hag description ru ye kita ginombar bat ngin bulang bat ke profile hagane video te ia gane ka essay writing competition ka ban long ha ka khat khandai terik jong ne ubnai agos ar jarar bulai ke jaka ban long ke dei ha khat ar doloi lau college jowai ngani skema phi lai thu ia gane ke jaka kadon ha saleni koloni lada phim itu ru phila ban phone yengi ha ka haga khat khandai terik ke por poi jong phi ka long kumto khatwe beje te sangpha bakwa ban sebenta sa gene ka essay writing competition phila ban phone bat phila ru ban penkre ya kine ke topik bangin aya phi menta ba penkre ya gene ka essay writing competition ke topik ngilabu kumba sautli ki cingkeli ki mat dan ki ba phikwa ban tho phila ban chus ki ne ki topik ka banungkong sakabha khanang ba phenla ban tip ye ki ne ki topik ka banungkong kalong kalawe ba pharnai ka topik ka bar ka jing sneu jong ka drok ka topik ka balai ka khatin khasi kelas dang du jaj ka topik ka basau ka jing mentoi bat ka jingdu jumuntoy ladawan kalentiral hapok kasi jantia te kini ki topik ngin sai haga description kana ma phenla ban page ki topik sacha singanong kalawai ba pharnai ka jing sneu jong ka drop ka ktin khasi ka balas dang dujaj ka jingmuntoy bat ka jingdu jumuntoy ladawan kalentiral hapok kasi jantia kine gide ki topik ki ba phila ban chus kawai ne kine kat ka ba phising tonat phila ban chus khana ma phanla bat khre na banta gane ka essay writing competition ning sabu ha po description phila ban page bat ngibu ulang bat ki number phone bat ki topik te yakin job ke price ke long komne room ka first prize ke long lai 1000 tangka ke second prize khasan spa bat ka third prize kalong 6000 tangka ngin ai lang bat ka certificate te phila ban chimenta pria sophaya boro ke samla ki badang pule ha ki college dan ha ki school bo fer phila ban chimenta sa kene ka essay writing competition pule chboni phi sa phone yengi lada ki don gono ka jing artin